Kumlay iway sa sisian epdeng api siya kanika Amen Faithful and True Channel hakanika katekism series man ka singi balang hakanika singi ngipteng ya ke ikipangi la sange hakanika tayo kebaladep de shwa bangin sedang ya kanika kelas ya kwa aban ya tu biang ya pi dan haneki druteli ki Saint Benedict Medal kawe kebanikong di tangka medal kebar kedi keding pena balar uding pena kepapila ban ra kedi keding pena medal katu iding pena dah tahap pedeng kedon ke medal ting yong keding pena medal kepasau dan uruseri buat utu ding pena barit udai u Benedictine medal cross lene crucifix nata pasan de jing wa shebi da bandriu kedi ki medal kebidan hakashi song sputeli nang ta kidon kedon sakaway ka ding pena ke ba ilong natural ba pada bantit ikine pi la ban page syaka description hapo jong kene ka video bat pi la bantit lang ba jong ki link di kini kide ki ba pi la ban penon kam mar kini kide kam tam kini ki Saint Benedict medal kilong kiba yarap yangi ha kejingeda na kibor jong boman tahaba ngi lapa kerku ha uleng dok soblei bat kini kila kalalong sacramental bat kilong ki atiar ki padon bor persya ki bor jong suit persya ki bor jong boman bat naka jing duai hi jong u Benedict bakut bala duai ni kong ni jing duai bat bun ki pelapan kami ni jing duai ki layo jing yada di nomor kata tingin ya peteng ya kanika katekism kelas bat ka topik keba ngi la sange men hakane ka topik dan ka subjek kale hato ka jinget ha ukris ka don ka jing kta ane ka jing shon ha ka jing ade jongi bat kiwe tadi ka ba ngila ya sedang hakane ka kelas ke baladep bat ka pang ke banikong ke bangi lai i kalong ka jing shon lene ke jing ta jong ke jinget ha ke jing im ke jongi menta ngi pecha the Christian way of looking at others mut ka urkom ba ki Kristan kumno ki pech ha ke jing ade bet ki way de wala kamlong ka badon kam banda don ka jinget kenang ba ngidup pen i ya ka jing it ka ba hok authentic love ya ki way kalong ru ka ba shisha ban ong ba haba ki shem ya ka jing spoon ka jing jamnut ka jong blay ya ki Kristan ki pej ha ki way lene ki pej ha ka jing ade bet ki way ha kerkom ke pakerpang namar ki layo mat lene kelas ngutu baki layo ya ka jing it kumba kilong da ukpa bahabeneng ubalong uba isnei bom jukut lene uba isnei klemkut yaki hakawai pat kaliang kila aban yo i ya ki way kum ki henmen ki para lada dei shenrang ni kentei na ka kalimat ba ki las ngaus kem ba ki ne ki briu ru ki long ki kun jong uju ukpa nila ban pe ya kinuksa pa per jong ka jing ya dei bat ki briu habangi pe ya ki ya ke ba la ai hangi dak jinget Kristan let's say nila ban shem kine lemba ke jing pule ha ki kat kubor let's say ya ke jing ade jong ki briu kumno kum ki Kristan ki ade na we briu sha we pat briu
lane atu ngilak ban yo iru ka jinglong ka jing reflect jong ka gospel ka khubor jong ka gospel ha ka im jong ki breu kumno ka kta habangi page ai ki kot khubor don em kum kita atau don taka negative impact ne ka positive impact jong ka khubor kristan ha ki tu ki breu ki bangi i ya ka jingjia pa per para report ha ki kot khubor lene ha ki khubor ha ki TV channel paper ne matangi don saki YouTube channel ru kiba ai khubor nata ngi pensionori mi kane long ba jong ka ktien ka jong blai ka gospel ka ai hangi artli ki kentai ki balong per iwei na kine ki arngut ki kentai ha ka gospel ki lalong ki ba lapun khun pa ki khmi linti ban sayo khun ka wei ka lalong ka ba la temen ka wei pat ka ba long khna ka ba long samla na ka panta baro arngut na ki ka don kajing wan pantu klar jong ublei ha kajing im jong ki ha kamat ke jong ki but hakane kajing khmilenti jong ki udon ublei ke ta jing khmilenti ka ne ka batan men bakan sayo khun pat ka ne ka pas samla ka bam don kurim ru ka khmilenti ban sayo khun kine paro arngut kilari kendong ya ke ei kata kepadang jia haki hakabari hakajing jar nomar ki latip ba ka saindur ka jong blai ka dei ka ba ngimla ban ngothu the plan of God was incomprehensible titung mentangin sim ka por khendiat ban puson halor kajing ya kendu jong kini ki arngut ki kentai kawai ka temen ka kerteng ka Elizabeth kawai ka pedang kena samla ka kerteng ka Maria but kadai ka bakha makadai bakha ya ka Elizabeth tungin ya sim ya ka ne ka gospel habadon kani ka jingjia gospel kat kum Lukas kalong ka panikong dukot lai pukundai hadu sapusan ngin pule shwai kani nang ta ngin saya sekhamat dukhat lai pukundai om slam hadin kamaria kala kre la krum bat kala lait bak shari lum shakashnong hajudia kala lait siying usikaria bat kala ai kublei ya ka Elizabeth habak Elizabeth kala yo sngau ya kijing kublei ka Maria ikun long haga kpo jongka ila kinji ka Elizabeth kala dap da umen sim bakhuin bat kala perta da ka sur bajam pilong kepada kerku na pedenggi kentei baro bat bala kerku unlong ukun ba pin sakha hato ngadei ka ei bakat ka kemi utrai kana wan jungo yanga ngatang syo ngau ya ka jing kublei jong pi ikun long hapo jonga ila kinji da ka jing kimen suk mapi kebalanget ha bakaktin utrai kan seurlong da sisa de kamaria kala ong kada nut jonga kaya ro pendon burom okey ngin puya tanga tu sapusan suk mapi kebalanget ba kaktin utrai kan sa urlong dikine kidkhat lai pukhanai du sapusan di kiktin ki banikong hang ne kebaong kum ne kala leit bak kamaria apa touch pang kamaria kala leit bak syarilum ngila ban kili hang ne balai ke ni kamaria
kalalong kepa la le bak kumta perkala le kloy balai kalong kepa kerki kene ke jing tu jong ka jing pen bena jong angel hakamaria kan yarap yangi ban sungutu ka jing pen bena jong u lene ke jing tu jong u angel Gabriel hakamaria kedekot ke balai punriu balai punyau ke ongkumno hakami kakur jong pi ke Elizabeth ya ke balai nyau ke balengki mentah kalapun ya ukun senderang lah hendriu benai wat la kalatemen namar omdon ke ba ublei umla ban le ti da ke bangi pet ya kini ki arteli ki dekot singila ban skutu ka Elizabeth per utenga jong ka o se karya kila long kiba la temen la palat ya kapor ban seng ban pun ban don ki kun Henry kidang long kiba Shong Hok ban yok kun biang hakamat ke jong ublei lajar kata Kim Shem la don kun pat Kim Shem la don su ke jingkermen ban yok kun di kibahaying hasem kila ong kumno kilong kibriu kibabha kini Henry kalong ko ba isin yaki bakim don kun kamaria se kan jin dala yo sngau babun sin but ia kata ka jing ong le se kala ban yo sngau bun sin la ki wei sapang jong kini kitemen arngut but karu kan jin dala perkhat hakaju karukom de tat ha du kata kapor ke ba u angel ulawan pau haka ba ulawan ra ya kane ka kubor pakemen haka ya ka jing bom la ban ngai ka Elizabeth ka bakha ka baratin men ya ka ba ne barok ki ya it ya ka ba mata kalapun lan riu penai Omdon ke ba ublei umla ban le khat kepala punya ngi singau mene kepala punya ko ong namar omdon ke ba ublei umla ban le namar omdon ke ba ublei umla ban le ula ong angel te kamaria kalatip ya kane kambha ban yanoru kamsem ladon jing arta tien syapang jongka namar maka kabalong ka soti len ka te soti ba karu ka laseng kalapun kumta kamaria kalas ngau ya kas jing don kam ke bakrau baka dei ban lej ya kendu ya ka Elizabeth om namar ba ka kwa ban lej ban tip la kata ka bu angel lu ong ka kalong ka pasisan em syapang ke Elizabeth Henry namar kalakwa ban ya yo bentalang ha ka jingkemen jong ka ken haba kamaria bat ka Elizabeth kila kendu kila yakan mau yak ke parajia ha ka Sara la slemba Uyanis baptis par ujisu kiru kilalong kejen ai na ublei ulukas u labu jemut ba nadu ka klipmat jong kajing poi jong ka kamaria kal ai kublei yak Elizabeth kani kedai kata ke ba u angel Gabriel ula ong ha kamaria ye ke bangi shem hakar khot ke ba sa arpupra Lukas iwai arpupra utrai udon bat pi lene bat pa wat menta ngi pren kam ye kiju kijing ong ha ki rukom
keren dan hakikatien ki paper habangi ni ai kublei ya kibriu kiba ni ya kendu kumne kalong hapo ka jing la sebut i jong ka jing kmi i ka jong blei ba ka Maria pat ka Elizabeth kin ya kendu lang haba ka Elizabeth klai kublei lane ka Elizabeth kalai osngau ya ka jing kublei ka Maria i kenlung hapo kpo i la kenji long ka sa phuwe man la ka longkumi le man la ka kentei ka ba seng ba pun kun hapo ka po jongka ka ya umat ya kini ki kelip mat jingkemen haba hakasin ka banikong ba i kunlung hapo ka po i ai ya kadak ka sin jong ka jing im buba itai i kunlung badan ka po ide iba im haba ikinji dan iki hapo ka po la kata ka Elizabeth nakapantai jongka kani kalong ka jinglong ka pa compare nakapa julong it was more than natural phenomenon ha ka tin Greek ya ka kam da u Lukas bakuj ban ong ba itai kunlung ikinji da ka jingkemen kadai ka tin ka ba ki thau sapang ka jingshat ban kren sapang ka jingshat di upen kam da ka juk ka tin Greek kene kene tang ban su ong ba kata ka jing ai kublai jong ka Maria kalong ka dau jong ka jingkemen bakrau nang ta da ka badap da umen sim bakoi ka Elizabeth kalaruai da ka jingkemen pat kala ong haka Maria blessed are you among women and blessed is the fruit of your womb kene gede naka tukot ke ba sapuar pilong ke bala kerku na pedeng ki kentei barok bat bala kerku unlong ukun ba pin sakha kene ke jing perta jong ke jing sngau ping kala ya daki spa snem but ni dang yai ong ya kata man la kasngi ha ki jing tuai ki jongi ka kemi bat i kunlung ka Maria bat u Jisu kilong ka tau jong ki jing kemen jongi ka Elizabeth ka la benrap blessed is she who believed that there would be a fulfillment of what was spoken to her from the Lord. Suk mapi keba langit ba kaktin utrai kan sa urlong da shisha. Kamaria dala dehi kam shem lo yu i ya ublei hakata ka khlimat. Kam shem lalong kaba shai shisha haka. Henrei shen kan hap banyak kendu mar khamat ya kijing ha kijing im jongka. La hato kan yathu ya kata hau Joseph. Kumno lene ya ka bakan saya thu hau. Haba u Jisu ukuan jong blai haba ensa kha ya u balai ba kidon kato kane kibriu kibam shem la kwa ban priang ya u ke ba u Simeon umut haba u ong ha ka tempel bat ka white lam kan sadung selut ya ka unut jong piru Lukas R lai pusan Kamaria kalahap ban im da kejinget nangta hakawe kesingi na pedeng ki pajba
kibala syashkori Jisu. Kedon kawai kakentei kebala penpau lene kebala ong rakasur kebejam. Ya keba nyiru ngin jindala sengau kumaka. Kani naka lenong khatway Lukas hi tongba lenong khatway ngan pule ya kajing ong jong katu kakentei. Kalau ong khatway arpunyo. Suk kakemi kepala pun padla ai punya me. Suk kakemi kepala pun padla ai punya me. Kalau ong katu kakentei. Kue kentei kepadon ha pedengki pajba haba ujisu layalap lahikai. Katu kakentei kamsyem la itu ya kamaria. Herai karu kalalong kakemi. Kadba kadang syashgor ya kiktin jong Jisu. Kelas kau tu kumno kakemi jong u kan jindalong kepas ngau sarong nakadau jong u. Lajar kata u Jisu hakajing jubab jong u kalong keba ngau perlapat haba ula jubab. Ujubab kumno yaka. Kamsuk gitu kiba sengap ya kaktinu blay bat kiba kongu yaka. Kamsuk gitu kiba sengap ya kaktinu blay bat kiba kongu yaka. Kan deka jubab ka penlong yangi ban sengau tu. Ha kanokor kom baka Maria kalong kebakrau. Kamaria kala im dah kejinget. Nangta kaba yo ya kejing don jong ukris hakiwipat. Sakwipat ke bentang-bentang. Bang i ya ukris hakiwipat. Maringi dang ikren sipang kejinget pat kumno kena kejinget ke kata ha kejinget day jongi pat kiwe. Kat ba ngingi im ya kena kejinget kristan jongi. Ha karukom kabadai bat kababej. Kani ka yalam yangi ban priang skau bha ya kiwe da kejing don jong kejing sengu hangi. Ki kurim kristan kim le men le ban i iwe pat. Kam palat ban ya ki sikurim ki bomde kristan. Henry ki priang skau bha mar keliang da kajing ya burom kebejiliu. Namar ki yo i ya kajing don jong ukris ha iwe pa iwe. Ha iwe pat. Mo ukurim yu i kajing don ukris ha ka kurim ka yu i kajing don ukris ha ukurim. Namar nginget ha ukris. Ngi ki kristan ngim sengau bisni ya kitu kiba kamlong kiba job lani kiba kam long successful ban yangi hakajing im jongi. Ki kiba long kiba kongsan nakabanta jongi kamlong ba ngidon ki kerdan ayu hakajing pule. Ki degree kiba ngidon. Lani katulop jongi. Lani kajing bela jongi. Lani kaspak kiba ngiyo. Lani kumno ngilong kiba halor ha ka imlang kasalang kaba apa ngakeren lani apa kikeren kemud kibri prokot kisngap rei kadai kata ka quality jong kajing it kaba ngi persang ban pen i lengba jong kijing le kajing im kajongi kikam kijam jongi tang ublay marwe utip ya ka quality jong kata kajing it ki kristan ki nget ba haba ki sumar sukher ya ubapang lene ka papang ene haba kili jengo ya kitu kibedon hapatok ene habendi
Kadai ya ukris hi pamaki ki e bat ki sakri. Ki tin ki jong utrai Jisu ki ai ya ki jingmut ki pa crown ha ki e ki ba ki kile. Ula ong utrai katasin pa pile ha iwei na kini ki barit pile hanga. Matius arpusan saupo. Kini ka sentence ka barit tangpa ka ai ya ka jing shon lene ka jing kta ha ka jing im ha ka jing roi jing pa jong ka imlang salang Kristan lene ka Christian civilization. Kini kadi ka ba ilawan pentikina da ka we ka saki jong we uling dok soblei na Bolivia. Luang kumne ha ka we ka sngi ka pangadang senran ya iwe na ki para reuniam Jesuit na Bolivia siya ka we ka ying sa kunsuet ha ko cha bamba. Kadba ngana yai ha pedeng kini ki kena. Ki ba kwa ban ya keren bat nga. Wei u kena senrang u barit. Ula persyang ban le hata kerkom bangan du pej ya u. Ulang u baduk. Haduk kata-kata. Ki jan ki bajot. Ulang ru u badukok. Baduna ha ka wei na ka kejat jeng u. Tisyen ngalas ngutu. Ba ulong ru ubaduna ha ka perkat ka perdaing. Da ka pangatip ba unom long uba mentoy na ka banta jonga ban ban nang ban keren ha ya ka tin Spain tingala leit na u nang ta. Takapa ngaliwat ya kiwipat ki kenhun jeng ki kena. Suki. Utau kena ubarit. Ulawan hajan jong u para reuniam ubakam rangba banyanga. Ubalasim ya u halaki kti halaki sangti. Padula kili ya u. Komo te lemas nino. Kemudian, what's your name, my boy? Ke kerteng jong me, ko kena barit. Ngan om klet ya kan dia jubab. Me lamo Jesus. My name is Jesus. Ke kerteng jong kalong Jisu. Une u lengdok soble Jesuit ulang. I had missed a chance to meet Jesus by neglecting to opt for the poor. Ngaladu ya kalat ban ya kendu ya Jisu. Takapanga leklet banjit nakabanta kibaduk. Wala kata ka ni kejinget scam jong kejing ya kendu ya ukris ha kibaduk. Pat ha kiba shem shitam. Kani kan om kanglat iki Kristan nakaba it yaki nakabanta yalate. Kini buat ki jong ukris ki slur ban ngej ba ki ya don lang ya kani ka jinget ha ukris nakabanta ki henmen ki para senrang pat kentei. Tang ma u marwei ula ban pendep ya kini ki tangi kini ki hukum ki balong ki bakrau bat ki ba compare ba ula ai hangi hakamit jong ka jing kawai ka bakhadu loong ngan pule naka gospel Yohanes ya kani gospel Yohanes long ka bakhad lai na kadakhat ka lai pusau hakani kamit bakhadu ke ka bu Jisu loong
ka hukum batmai ngala ai api to ya uwei pan kumba ngala ya pi kumba ma piru pide kumta piru pide banya markeliang tik kumba nga la ya pi te piru pi markeliang parang thok kumne just as I have loved you, you also are to love one another. Yohanes khatlai pusa. Dakapa ai yaki ya kamet jong u bat kasnam jong u. Ukris ula krap ha kadonut jong u hi yaki. Kenang ba gila ban dah kajuk ke jing kajong uplay. Hakoi pat kerkom ong. Kim long kipas ngau pelaban yu ba kalong ke ba ban sya ba kata ka jing kan pen keladur yaki. Haba ki fail ban communicate. Haba kimla ban ai ya kata ka jing ya kepala ai haki da utrai kipan na ba un penkot yaki nakata namar kadai nakapanta kipapang kipasitom bat kipamla ba ulawan nangta sakawe becoming more and more compassionate ban nang kelalong kita kibadon kejing skaulam ya kiwe. Kum kinang buat kijong Chris ngimla ban isi ya kitu ya kiba kiba wan hangi kiba ngisem halade ya kijing duna kijongi ini ya kitu kiba penwit yangi kibadon hangi Lene ya kitu kibriu. Habadon haki we kibriu ru. Kitu kibadon ni kijing duna. Ni kitu kipa long kijing wit yangi. Ngimla ban isi yaki kum kinang buat jong Chris. Habang ngisem kano kalong kijing kraw kajing yai sya kajong ublay yangi. Ngi kelalong kumju ru kiban don kajing sengolem haki weipat. Lada teng kajia ngi ba ngi long kipa kor ya kiwei. Lini ngi long kibriu kipom pen kajing sebun kajing yaki. Kadai namar ngi klet. Haduk katno kajing kraw jong kajing kajing ublay nakapantah jongi. Kedon kan ni kawai ka jing tu kana. Udon wei samla bau lale ya kawai ka kam dekat. U la im ha kaju kaying bat u thau kurim jong u. Bat u la long ubas ngau tut ubas ngau selia berbor yakat ni kajing ong jong une u thau kurim. Pada kini kejing long jong une samla. Ha kawe kesengi. Nakatau jong kejing dom jeng bitar palat. Ulaksi ya u. Pat hadin kata shen ulai syakem pat lai syak ra syaying syari. Nomar jong kajing jur jong kata kakam ba ulale ulai syak set patok nak benta si posnem pat si posnem ulahab ban sa hangta nangta hadin ba ula pen ba ula long khamba kajing le kajing u te hajika ban don hangta bro si posnem
tang hadin nyau snem la pelai no ya u habau la leit pai si ying ula kit yak ka jingkia jong kani ka kamrunar ka ba ula le ta ka jing sngaurem pat ka jing sngaul le rai wadla ka kurim ka jong u bat ki khun ki jong u klia priang subha ya u tik kumba ulawan pai na ka jinglej kepala selemba hadin katok ane por ulalej sya ka jing trei jong u ta ka jing kermen ba un klet no ya kita ki belajia ki balalej no henrei kita ki bakha ki jong u kim syam laklet utau breu hooj ulah penyap bat syam layo ya ka jing map hakawi kesngi kadba unang trei halengka wei na kita ki bakha ki jong u ki lawan bat ulah grand insult ya u bat ulah kurai ya u hak khmat bat utau breu ulah hap ban su di no ya kata ka jaka ka jong u bat ban le syong le sa no syaka wei pat ka jela kum tu ta ka de wei ka jing jia jong ka jing im jong wei breu nang ta ka ba sha ya u blei ba un wan here ban wan syong hakid anut ki changi letting God invade our hearts bun sin kalong ndala slam hakijing im jungi ba bun ki breu shinrang pat kente ki sngo thu ba ya kijing trang pat kijing angnut ki jong ki ba trang ki ba ki angnut om ju la ban pendep ju yo lat ban pendep ki lam mudur ba itai ba trei kamlang lene ke kurim lene ukurim ne kata ka kam ba kitrei kan ai yaki ya kata ka jingkemen ba janai kadba kila klet patang ublei marwei ubala man penhun ya ka jing trang jong ka donut ubreu henrei ka pat hadukat no kalong ka jing kemen haba ubreu ne kabreu ushem ya kata kano kalong kapadap dak jing kemen ban penlut ya kapor bat ban ailan ba ublei unwan hiar pat wan syong bat unwan dakabor ban syong ha kadonut jongi nang tas ka wei ka point ka jing pen kala ya ka jing sharem sya ka jing job habangi pej ya ka jing im jong Chris uba la yap halor ka jing pena ki Kristan kim sngo kan randin da ki jing rem ki jongki ki jing bomla ki jongki ki ken mau ba Jisu hi bun sin ulalong uba sngosi ya haba upej bod yu ya ka jing long bod ki jing le jong ki parashnong jong u na Nazaret ne wat yakitu ki senran ki jong u ku bangi siam apa pule gospel Markus long driu kon driu pat dukat khat sao al no khat sao dukat lai punyau ulah hikai yaki om ban sngaurem namar jong kita ki jing bomla kata jing hikai jong Jisu hadu ba ulah pen iru yaki ba kila ban pen kelai yakini ki jing bomla ber ki jing syarem ber ki jing tenju jong ki
syakalat jong kajing pin im ya kapertei da kabaya long kawai pat u tungi pet ya kene Matius arpunyau lai puar let sing lawan pule ya kene Matius arpunyau kabahi bangi pule bangi duk tip arpunyau lai puar kadba kita ngelek ya kendu ya kebriu na kirini ya kendu ya ubriu na kirini ubakerteng Simon ya une kilapan bor ban ba ya keding pna u Jisu mo kane ne arpunyau lai puar mut kaba kane kijing ong hang ni mut kaba yasrim bat katu kijing jia yaitu Simon kirini hakoi pat kaliang kitu ki banget hau Chris kitip ba ki ai ban penpriang ya kahima ka jung blei haka pertei da ki kam ba ki le da ka jing e haka ni ka pertei nang ta ka jinget ba maki kumaki Kristan haka we ka sngi kin sea kendu biang happening ya kitu kitu ki balong ki ba ki ba thon pat kane ka ailat ya ki Kristan ban priang ya ka jingdu no ya kine ki ba ki ba thon kum ki kimi ki pa ma ki Kristan ki ngai ba sisin wala ka kimi pa ukurim ka kurim ki khlat no na pedeng jungki na ka tau jung jing yap ba sisin ka sngi kan se kendu ya ki ha ka hima beneng pat kane ka penlong ya ki ban priang ya kane ka jingdu ya ki da ka jing jai jai pada ka jing priang mensim wala da ki sngau pang nut ha ka por pa ki bahayi hasem ki ba ki ba thon ki kimi ki pa ki kurim ki lek no ki khat no nangi tang ublei marwei ula ban pen yas no lang biang kawei junom ya ki briu ki balaya khlat iwei na iwei pat lese nakadau jong ka accident kali ke takhu kali nakadau jong ke jingpang jong ke jing sitom ni nakadau jong ka jingle runar jingle dakai jong no ri jong no kum kata ka jing kermen ka khanglat yaki na ka jing sngo dulat jing sngo kudlat pat ka jing sngo kan randin kadon sakane ka wei khadu Ispan we briu ba kerteng ujo pai ronnet uba hadin ula kelalong uleng dok soblei ula don yakane kajin tho ha ka mau budan ha bubu halum jing tep nakabanta nika tengah jong u ka kurim jong u kepala klat dok dan ke layap nakadau jong ke jing pang jing sitom cancer la thok kum ne God did not take her away from us. He hid her in his heart so that she might be closer to us. Ublei umshem la simno yaka nangi. Ulapuri yaka hakadonut jong u. Khnang ba kandup long kebakham jan syangi. Di dokum ne kini kijing ya day jungi bat kibriu ba per habangi don ya kijinget jungi ha ukris pat kumno ka penla yangi ban yo I ya ukris nglai I mene ha ki baduk ha ki ba sitom ki ba jenjar pat kumno hang ne khadu ba don ki ba khladru ni la ban priang mar ka jinget jungi ha ukris ha ka jing hikai ka jong u ba ngin se kendu biang sa sisen ha beneng kini kiba ka gospel ka hikayangi ba ka syuntur ke jong kris ka hikayangi bat menengi la sedang
ni kong ya ke jing im jong argut ki kentei ka Maria bat ka Elizabeth ki balong ki breu jong ke jinget tikene kene ban ai men simru yangi bangiru ngin nang la ban nangai im kumba ukris ula pan nangi ban im bat kapakongsan na kabantai jungi kalong ya ka e kapa kibriu kimla ban le ya ka e kapa ngi kimiti le tang ublei marwei ubala ban penhun yangi ni kemau ya kane pa tang ublei marwei ula ban penhun yangi wala teng-tengi ong ba haba ui jangi hadu kat yanga hadu kata-kata haba ka e jangi hadu kata-kata balei kale kumne balei ule kumtai tang ublei ubala ban penhun yangi only God can satisfy our heart ya ka ik kat onot ku jengi ka angnot bekatrang dia tang ublei marwei dan berkata tu ai bekene ke jinge jungi hau kris kan aingi ya kata ke jingkemen kamangi dehok banyo te sasisin ya pen kemau ya pi kidon kini ki medal wa don ru sakane ka ding phna ba phila bantit hapok ka description hapok te phila bantit yakine te phila ban penon kam kini kilong kumang syam halade kilong kipa trekam ba ha ke jing tuai halor ki khun ki kti halor ki pa hing hasem kitu kipa ngadon ke bor ke ikhtiar halor jengki omdei ha ki wipat ki briu nga ong biang sisin yakane marbai hideban skutu yakane to se keduk biang sisin hakane kata yo panuan